Ha katei ka jingïakynduh kaba la don lang u MDC ka thaiñ u Bah Teibor Pathaw, ki rangbah shnong ki la ong ba ka issue marten ka dei kaba la rim bha. Hynrei kaei kaba ki nongsynshar shnong ki sngewkhia eh ka dei namar ka jingsma kaba la ktah haduh katta katta, ym tang ïa ki trai shnong hynrei khamtam eh ïa ki briew kiba wan na shabar kiba hap ban ïaid lyngba bad ring mynsiem ïa ka iwtung marten. U Bah Teibor u la ïathuh ba ki la ai jingmut ruh ïa ka sorkar ban shim khia ban pynthikna ba ki kali kiba mih na katei ka jaka theh ñiut kin da sait bha shuwa, khnang ba ki jaboh kiba bit ha ka kali kin ym poi kylla biang sha ki shnong ki thaw. Utei u MDC u la ïathuh ruh ba na ka liang ka sorkar ka la pyntip ba ki la don ar ne lai tylli ki jaka kiba don kum ha Lawjynriew, Umpling bad ha ka jaka municipal ban pynlong jaka theh ñiut. La khmih lynti ba lada ïoh ban pyntreikam ïa kitei ki jaka, khlem artatien kan pynsting ïa ka jingkhia ka marten kaba la jan shlei mynta. Man la ka por hi ngi ïai pynkynmaw ki sorkar ba dei ba jingeh ba ki nongmawlai ki dikhu jingdon jong ka marten. Ka marten ba phi tip la jan dap 20 snem ba ki la pyndonkam ban pyndonkam ki jaka. Bad i ba ka nang mih snem lei ka la nang kham khia shuh shuh. Kaei kaba ngi wan mynta kum ka delegation bad ki nongïalam jong ka dorbar, town dorbar bad ki M19 ha kaba ïadei bad ka jingsma kaba ngi ïohsngew ha kine ki sngi ba ïoh haba ngi ïaid lynti na to ma ngi la i ka la long i sait met sha ïa ka la ktah ïa ka koit ka khiah hapoh ka shnong ka jong ngi. Mynta ngi ong ba ka Mawlai ka dei gateway to Shillong. Uno uno u briew ba wan na bar jong ka ba mynne Shillong ta shu rung ha Mawlai kaba nyngkong ruh u ïoh ka dei ka jingsma kaba ka jingkylli ka mih kaei kata ka jingsma mo. Te ka dei ka jingsma ngi ïathuh ïa phi ka la ktah bha khamtam kaba ngi long concern bha mynta ka dei ïa ka koit ka khiah ïa kaba ngi la ïohsngew na katto katne ki dong kiba mad ïa kane ka jingsma ïa ki jait jingshitom kiba la sdang ban par mynta mo ïa kaba na ka liang jong ngi ngi wan na ka town dorbar ka MDC ban pynsngew ïa ka sorkar ba dei ban ïa ba ka sorkar ka dei ban shim immediate solution namar ban ïa kane ka jaka kaba dei hapoh marten. Na ka liang jong ngi ïa ong ba ka la don na ka liang ka government ïa ka plan ba ki la ïoh ma ka site kaba thymmai ïa kaba kin dang leit peit ha kaban ïoh ban pyn ïa kane ka jaka ban pynbret ñiut. Nangta kaba ar pat ïa ong ba ka compost plant kaba ki dang shna mynta kin dang khreh shna mynta te ïa kaban pynduna ïa kane ka ñiut kaba don hangte. Nangta kaei kaba ngi pynsngew ïa i ruh kaba ma i ïathuh ïa ong ba ka don ka Korean company ruh ba la wan kaban wan peit ïa ka kumno ban lah ban pynmih bording electric na kata ka ñiut kaba don ha kata ka jaka. Te kita ki dei ki kaba i myntri ba dei peit ïa kane i la ai ka immediate solution ngi ong ba ki kali kiba mih na tu na marten ki hap ban pynkhuid shuwa ïa lade shuwa ba kin mih, ki hap ban sait khuid bha shuwa ba kin mih na tu namar baroh shi katta kaba ngi pynsngew ïa i kaba ngi long khia bha ka long ba kita ki kali ki mih ryngkat ki ñiut hadien na tu ka la tap ïa ka madan madiah ka madan te ka jaka mo. Ha ki bud lang ki skan ki bad itu te ta ka daw na ka liang jong myntri la shim khia kane. Te nangta ngi ong ka effluent treatment plant ka dei ban treikam, ka biomedical waste plant ka dei ban treikam, kata ki dei ki kyndon kiba ngi buh. Mynta kane ka jingsma ka sorkar ka dei ban shim khia ka dei ba kane. Nangta ngi ong ba ïa kine ki met ïap jong ki briew jong ki mrad ki dei ban da tep bha ha kata ka rukom ba dei ban lait na kaei kaei kaban wanrah ka jingpang. Kita ki dei kiba ngi la buh ïa ka jingkyrpad jong ngi halor sorkar ba kin leh ïa halor kita. Decentralize noh ïa kane ka jingkyrpad. Ki don ar lai tylli ki jaka kiba la identify ba ki la shna ruh mynta kaba ngi tip kum hapoh Umpling, ha Lawjynriew bad hapoh ka municipal area. Ïa kaba kine ki ñiut kiba mih na ki shnong kin leit hangto kin pyrshang ba lada kine ki long success kin pyntreikam ïa ki shnong ban pynsting ïa ka marten kumba ka long mynta. Ha kajuh ka por ka kynhun ka la kyrpad ïa ka sorkar jylla lyngba u Myntri Rangbah bynrap u Bah Prestone Tynsong ban pyntreikam shuwa ïa ka Mawlai Police Outpost ha Mawlai Mawkynroh ha shuwa ban plie ïa ka Mawlai Bypass. Ha katei ka jingïakynduh katei ka kynhun hapoh ka jingïalam jong u MDC ka thaiñ Bah Teibor Pathaw ryngkat ki nongkitkam jong ka Mawlai 2019 Social Service Organization ki la pynsngew ba ka long kaba donkam ba ka sorkar kin pyntreikam noh shuwa ïa kane ka outpost khnang ba ki runar kin ym ïoh lad satia ban pyndik ne leh kino kino ki kam kiba pynthut ïa ki nongleit nongwan lyngba katei ka bypass. Na ka liang u MDC u la ïathuh ba ki pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa u Myntri Rangbah bynrap halor ka jingshim khia jong ka sorkar ban pyndep ïa katei ka bypass da ka thong ban pynduna ïa ka dheng kali kaba ju ktah bha tang shu poi ha Mawlai. Te ngi sngewthuh ïa kata tang ba mynta pat ba ha ki por ba kam pat da Donkam eh kata ta, hynrei mynta te ka la donkam bha ban don kane ka outpost, namar kat nang mih ki snem kata ki shnong shatu ki thaiñ ki nang heh nang heh. Te ki la donkam bha, baroh shi katta te kito ki shnong shatu kim pat da mih than, hynrei mynta phin da peit kum ka shnong Mawkynroh, ki la sdang ban bun ki ïing, ka jingwan jong ka NEHU. Te ka wan sa kane ka Mawlai bypass kaba hap ban ïaid lyngba shatu bad sha ki shnong shakhmat jong ka Mawtawar ki bun bha. Te ngi la donkam mynta, te ngi la donkam kyrkieh ban don.